yang hang ni na kaliang jong ke school ka class 10C batch arajar apulai ki para class assistant principal vice principal kinong hikai bat ki para Khynnah school baro jong ka Saint Peter higher secondary school Nongsiej ban ai ka jing khublei bakhadu ya I Caffinia Nongsiej I Caffinia Nongsiej ilawan sedang ye ka jing pule ha ka school jongi ha usnam arajar khatsau bat ilapoi bat ni ha ka higher secondary school ha usnam arajar khat khandai I Caffinia Nongsiej ilong I Khynnah iba shida ibadap da kajing kemen inang kumno ban penyadai bat ni ki para Khynnah bat kumju ru bat kinong hikai kajing lului bat kajing sebun mensim jong I kalong kamati ba ilapan I nuksa na kabenta jong I baro nalor kini ilong ru I Khynnah iba kloy ban po iba kloy ban panjing yarap omtang para Khynnah hendrei watna kinong hikai ru I Caffinia ilong ilok basisha ibom jutieng ban seneng wat yengi ki para Khynnah na kapor sha kapor iju kentu yengi bangin long ki Khynnah badon akor ilong I Khynnah ibas ngutenat ban ruai bat kani ka interest bat talent ba idon imjuburi ni khapnap ban sami ki wei na kipor sha kipor iju shim benta hakikam ruai ha school bat hikai yaki wei but idon benta bat ka school kuaya ban ruai bat hikai ilong I Khynnah iba kloy ban panmap na kinong hikai lada ikum penthut ya ka class jam kinong hikai ni kum ki para class ni don shibun ki jinge thu shaphang I para class be 8 jami hendrei kapor concession pat ini ha ka wei pat kasni ni kerman bangin saya syampat ha ka wei ka jaka bala khre lang na ka benta jungi baro to ublei ka jingsup unangri bat sumari imei ipa bat ki para ki bahaying bat yangi lang baro tang kini ki kentien balingkot khublei shibun